Ka sur jong phi, ka thong jong ngi. U Professor Kailash Chandra Biswal, uba dei u Registrar in charge jong ka North Eastern Hill University Tura Campus, u la mynsaw jur ha ka bynta jong ka khlieh, hadien ba ki briew ki bym lah ban ithuh ki la thombor ïa ka kali jong u hajan Mawlai Bypass ha ka por kumba 5 baje janmiet ha ka sngi nyngkong. Katkum ka jingïathuh jong u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Vivek Syiem, u la ong kumba san ngut ki briew kiba phong mask ki la ther maw ïa ka kali shuwa ban phet sha ka khlaw. Shuwa ban phet sha ka khlaw kaba don hajan. Ki nongshong shnong bad ki nongshong dukan ki la leit marmar sha katei ka jaka hadien ba ki la ïohsngew ïa ka jingkulmar. La ïalam noh ïa u Professor Biswal sha NEIGRIHMS ban phah examine ïa u, bad mynta u dang shah sumar ha ka